Hi, ki briew ki nang ha ban chat. Ki sngap pat marwei ngam nang tang chat reels. Ni briew ïa pok ni bon follow ïa nga. Ni ïa peit dur shon. Iwan sama. Ni shu shu an shong bha ni. Iwan sama. Iwan sama. Ni shu an peit ba ka dur. Ani khana ni. Im ni ti la accept ïa nga. Im tip ba da. Dei tang i dur fake. Shu shu an text ïa. Long an text lei. Ni nga long an reply kloi. Ni. Hello, bu handsome ni comment ha. Ni la sen. Ni ka reply beit tang tang. Tang ai line. Yes. Tip ba da ba. Ka dei tang ka dur fake suda. I love you, baby. Mynta te ngan pynïeit ïa ka haduh kan da bieit. Shu shu ngan text ka, o man dih sha shuwa mo, baby, ngan sa text pat. Yes. Ni mynta ka sngi em dei call ngan ong beit ban leh video call ni, ngam kwah leh video call palat, ngam kwah i ka dur awei la call. Hello. Hello. Oi. Oi. Leh ïu? Ada sungkai. Te phi la dep bam? Poi nga la dep. Oh. Phone video call sa ïa nga. Ka jingjan network ni nang kyndong ïoh video call la. Ni nga kwah leh video call. Kwah i te ka dur jong phi. Nga ruh kwah i tang ba kam long network la shen ïa. Te ïa nga kwah ïakynduh ha bad phi ruh. Im lait poi nga la mut ban ïakynduh ruh. Ta ken leh mno ken. Lait poi. Na ïing ruh strict ha te mei ni jara. Da kawei ka sngi te ngan sa pyllait ïa ki. Te dei bym don re. Ta ken da im don re mei ha ïing ngan sa phone nga ïa phi mo. To. To ta ngan buh shuwa namar ngan khie noh. Nga dang thiah kai te mynta. To bye. Bye. Ni. Kwah ïakynduh ha ni. Kwah ïakynduh ha tang ba ni ngan to. Ni thait mei ruh strict palat. Sa ïoh hi ka lad ban ïakynduh sien sien te. Khie noh. Ani mei noh ma ba ha ïing ka sngi. Ong ngan phone shuwa ïa Bobby. Ngan phone baroh shi sngi ka sngi. Ani flop. Ka dei kein ba i noh i mei ha ïing ma bai. Ym don balang ruh ei ei. Ni balei kein tu Bobby um call ruh ïa nga. Sa ba ngam ïakynduh. Sa ba shu ïa text ha Facebook ruh ym don internet. Ni. Ni nga te ka bynnud te ban duh ïa Bobby ha ka hansom. Ni. Sa ba nga dang leit skul i mei ha ka strict. Ni. Ma nga hi te u ong la slem ban ïakynduh tang ba ma nga hi te balei ba ngam kwah kynduh. Ïa te ngam leit kynduh beit lada u call mynta. La dom hi tharai ïa nga ba ngam leit kynduh. Em, ni lei rang i sa call hi tharai lashai. La i call ngan sa leit kynduh dei. Ni, nai pyrkhat shuh. Kata ka ïalang samla ym shu myntoi re. Ar bnai lai bnai nga la ïalang samla Facebook. Tangba ban khot kynduh pat de kam ju don por re. Ap ngan phone. Uf, kam ju pick na ka phone ruh. Try ïa shisien. Oh, hello. Nangta kumno? Tamta shisha nga ïoh ban kren ïa phi dei. Oh, birai me ka phone. Oh, to to. Te kumno lashai? Phin wan ïakynduh em ïa nga lashai? Uf, te phi leit skul ruh leh ïa u. Shu thok kan ong ba leit tuition kumne kumtai. Phi don beit em ka lad te? Phin sa peit. To to. To ngin sa ïakynduh lashai ta. Tang shu wan lashai te. Peit mo, wat thok ha. Uf, te kam wan lashai te. Ne em nangta ngan hap ïaid time pass, time pass beit beit me te. Kum i thok kumtai nga ruh ngan leh ïa i. Ïaid time pass beit. Ani u la wan text ïa nga. U ong ban ïakynduh. Ni nga ruh nga kwah hi ban ïakynduh. Tangba i mei ruh i don em te ba ïeng lashai bad i pa. Tangba lashai i mei i ong ban lut bhoi nga sngew bad i pa. Ba wan kynduh, ba wan kynduh lashai. Ngan ong wan kynduh lashai. Biang trai. Kynduh lashai. Yes, lashai te kan kynduh beit. Tala kumno kumno ruh. Oh, ka shit, ma da ka snit. Shong shuwa shiphang sa trei kham shu et. Shong shuwa ka et. Ta ka sngi mynta dep text ban ïakynduh. Kam ïakynduh te ngam kren shuh ta. Hello. Hello. Oi. Phi dang leh aïu? Nga dang ap ïa ka call ma phi kein. Te ngin ïakynduh noh mynta ka sngi. Mynta kwah text phi ong ban ïakynduh mynta ka sngi. Hooid kein, nga ruh nga dang ong hi ban wan kynduh mynta ka sngi. Ba i mynsiem ba phi text phi mynta em. Te tangba nga dang ap ïa jingmut te ki pat leit sha Bhoi. Te kin leit ne em leit. Te ki leit sha Bhoi te ngan wan kynduh beit ïa phi mynta ka sngi. Te ngin ïakynduh haei? Ni ban ïakynduh te, te peit shibit mo ngin ïakynduh haei. Te katno baje ngin ïakynduh? Kumto 3 baje ei. Te. Thikna beit mo da phim wan kynduh te ngam phone shuh artat te. Hooid, ni wat ju ong sa beit kumta ngan wan beit. Ngan wan beit ki, shibit te nga lait ngan wan beit. Phi ruh kein beit wat ju thok. Ngam thok re. Ngam thok pat ïa la jong. Ngam thok re. Nga ring nga kwah ha ban kynduh bad phi. Beit te sa kynduh shibit da phim kynduh te ngam phone shuh artat. Hooid te. Bye. Bye. Mynta ka sngi te nga la ïakynduh ïa ka samla ba ïeit. Sum noh TikTok noh ban ïakynduh noh ïa ka. Nga dep khreh, ka por la 3 baje, shibit ma ba wan i mei. La miet, phone ruh ym don balance. Sa phone i mei. Ai la phone. Hello. Hello, oi ba ïeit. Oi. Phi la wan? Oh la wan. Nga la dep khreh tang ba pat wan re. Pat nga mut mih hi. Rynjah mo. Hooid to. Ini ba long o khyndiat phi share ïa phi step. Te nangto ba dei don i wah tu i ba dei te long jikieng to. Don u dieng sohling khur ba long pynñiuh to. Te phi ïeng me hangto i wah. tu jingkieng ba don sympat nar kumto. Te sa wan kham kor mo darling. Hooid to nga ruh la kwah wan ha. Nga la kyndeh ba la ka shadem. Nga ruh nga la kwah i bha ïa phi. Mo. To. Te sa wan kham kor darling. I love you. Love you too. Okay. To ngan wan mynta. Bye. To. Ani ngan leit nga la kyndeh nga la kwah i palat. Nga call ïa i ruh i pick re. Oh, tu la phone. Hello? Hello? Ani nga te ngam ïoh re ban wan mynta ka sngi trai i mei ruh im leit re sha Bhoi. Ym long re wan noh phi shane sha dong ni, ngan sa wan shaw ma nga tu police station. Phi tip em? Phi tip ne em? Police station Mawlai, hangne Banalari. Oh, sa wan shatu tang, sa wan shaw ma nga. Wan kloi ni phi slem ha. To, to. Ni ngan leit noh mynta hi shibit ïa la ba poi. Huh, la thak ïa kjat naduh na klas. Shaduh shane. Shu shong sngap jroi kai sha. Make you love you at the same time. Ani nga tara slem mat la leit kha. Ani nga la sngewkmen han ka sngi ïa bang. Bri ka slem kata, so on call shuwa. Freddy. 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 Jong sla? Ha, balei? Jong sla? Ma slem. Ha, don ni te na da mynne. Kol kam pik ka la thok ma. Bi da hang. Abi ke phi dei mano? Phi ke haba la text wan nga la slem na Insta ruh da abi. Text na Insta. La show phi pa ju text na Insta. La bakla phi kong, ham dei ra ma nga. Dei thi thi trai ba ap ïa phi naduh mynne ap ïa phi. Mat ka adun nang sawei mat. Sa peit kai ta ban ngan ap bai hangne haduh kan da wan. Oh, la dei trai nga kham kynmaw peit peit. Ha ha ha. Tu la sawei ei ma. Ta ta ta. Dei shibun ba. Ta. Shish, ka bit. Sam chrai ruh pyndik man. You still on my mind. Kumno ki sngewtynnat ban ïakynduh samla ne. La kum ma nga sngap beit da jingrwai marwei. Jai. Thok ïa nga. Tum dei dei ngan ap beit hynduh ne ruh kan da wan sa peit kai. Freddy? Freddy. Dom ïa. Freddy. Map sa ba nga la kum slem. Ni phi tip mynne em. Nga dang mut phi dei phi dei te i bah ba shong hatei em. Nga la leit pynwit itu, lei dang sngap jyrwai, trai la dom beit ïa nga. Map sa Freddy, nga dang mut phim pat poi te naduh mynne. Map sa Freddy. Map sa. Tom dei lei, tom phi la wan da mut phi la thok. Ni ka jingbhabriew ruh ba ki dum ta ka sngi ki kti ki ba liah. Hi, palat tu kti ngan. Chish, chi, kum tnga ni, ni, chish, chish, chish. Hi. Chi, chi, ni ka don kum ka tngiaw ïa u tep ni. Peit tang ka kpoh ruh hi ne, i kumba la jan kha. La thok ïa nga mo, ha Insta. Ïa buh da ka dur jong no ha Insta. Ni ha Insta te la khie u actor Bollywood ïa u tep. Da peit ha ni pat, sa ka kpoh nen ong. Ni, sa ka tu ka dur jong me ni, ni kwah peit ka tu ka dur ruh. Ni, sa ka ïong ni. Ini ap che ap ka dike, ka sni ka jin di kynduh, kynduh iti. Ïa ano kai kumara. Ni ma me khlieh wat ba ïa hap ka dan mat me hi. Soh ka dur ruh kum ka tngaw ïa u tep ni. I bang peit tang tu ka dur ruh. Ni biang ham i bang peit tu ka dur jong me. Ini ap che na. Ni balei ka jat lai kumto. Balei kumto. Jat kum jakot ni. Lekin leh kumne nga la phong kane ka jacket bad patlun jean, nga thiah khnang ban kynduh ïa i. Tip i peit kaei tep. Uf, kane nga handsome ruh. Uf, dei ma nga hi ba nga leit buh da ka duh jong ki briew hapoh Instagram. Katto te nga buh shuh, uf, ngan leit nga. Kan da wan shibit, ngan shong shuwa hangne, i ka ma nang ïaid. Oh, katei tei ka la wan. Ha nga te la ngat da ka shrip. Oh, ka bet te ka jek. Shibit te. Kalap shane ïa baby. Tip la wan na. Dang slang ta. Nga la kwah kynduh palat ta. Sa ka la ïeng thap ba condition ine. Kat ban da wan ki la sa. Ngan peit shuwa nangne shiphang. Tei tei nam la lait shuh ha. Tang ba ngan peit shuwa dur shuh. Hi, baby. Baby, baby. Ya, ka lyngkot. Ma nga, tu ba shet tek hapoh Facebook. Kumno ngan bakla, ma phi te. Mynnin ruh phone na. Phi wan ïakynduh. Phi wan ïakynduh, ba phi ne tuition. Phi tuition, na bynta jong nga. Ni sa ka lyngkot, sa ka tymmen. Kan phi la bakla. Ngam bakla, phi kwah ban peit ka Facebook jong nga. Peit kane ka Facebook. Te ma phi, ko mobile phi long to, ko Facebook ba nga text. Te pat ni. Na kata ka daw kein. Nga kwah test te, ki kynthei ki long kumno. Ki bieit dur. Haba wan kynduh ba nga ka lyngkot, ha ka la tymmen la mih ïa mi. Ah, ni phi pat, ha ka khyndai khup. Balei? Phi shu jrong? 10 phut? Dei katno? Em, palat phi hi ba dei nga. Katno phut phi don? Katni hai? Hi. 3 phut. Em, nga tang treh, em. La tymmen, wei, la tymmen. Hey, wei. Hey, I love you. Em, wei, si no, no. Hangto kan. La shah shet. Cha dait katto te. Ni wan phone no kan kyntu. Ni ba nga jok kyntu ni. Ka dei kyntu ba ïa kyntu ni jong i ma. Ni nga tu em kyntu khnang ba kiwei ruh kin ngat kum kane ka apat ba ngat ngat. Ba ba stop skur. Ni phone tu. Oh, phone ka ria. Tu kan pik, kan pik. Hello? Ui, eh, Ria. Leh aïu? Oh, ngi ym ïathuh jingthuh te ha. Eh, ngi ym ïathuh jingthuh, eh, te mo, ngi kwah ban ïakynduh beit man khmat te ha. I pham tip re nga jia ïa u mynne ni te, eh, wan ha ïing ruh nga sngew lyngngoh beit i ta ka mynsiem. Jingkthang te, eh, kwah te, eh, ban ïakynduh bad pha. Te pha lap te, eh, sa wan khnang sa, eh, ban wan sha. Eh, na na i shah beit hi. Lada pha wan sha ngi, oh, wan sha ngi, eh. Lada pha wan sha ngi em, na na i shah beit. Sa wan khnang ei mo da pha lait. To ei ta. To ei hot. To bye. Bye. Oi, la wan trai. Ah, ni den bok la wan kloi. Hynrei te ei. Ïa, ïa, di shong cash te. Wan ni ei jan shong. Pha tip mynne em ei. Phan da tip te ei phan lyngngoh beit. Ngam pat ju ngat ei kumto. First time mynne ba nga ngat kumto. Ani dei ïoh shock sha te nga. Leit kynduh ïa utu u briew ba la ïa text napoh Instagram. Ani por ba text ei nga la ïeit ïa mo namar halor ba la ïalang ar bnai te ei kam ïa i dur la kyndeh ïa kine ei ban leit ïa kynduh ruh. Ta tep mei ruh na ïing. Shu mih tuh. Halor ba mih tuh. Halor bad ïa kynduh sa utu u briew ruh phan dei ka dur te ei shong bym kloi shan dur te ei ma nga. Ka dur te ei long ka bit kum u kieng. Beit sa ka jait u jait kumno. Pynïa ïa pha. Bibi. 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 Ni nga dei tang ong nga bibi bibi da. Nga la isih te ei ni tang ka bit rukom ïa long kum tu ka jakwat ei ba shu kynthni. Ka ni ka dur te ei kum u dngiem beit. Ani. Peit sa ka kpoh i kman kha noh te ei. Ani, kata. Ni nga la ong shi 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 ngan leit noh. Ngam ïoh shu dei peit. Kata ruh bi, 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 bi. Ani. Ni nga handsome. Ni ka dur ni nga handsome. Mynne lei tu briew nga dang mut u dei tu ei mo, u shong ha Mawkyndon kumto. Nga dang mut u dei tu ei ba handsome te ei mo, nga dang mut u dei tu. Namar nga peit ha mobile ruh handsome te ei. Ani mynne nga lei te ei. Haba la jia aiu? Kajuh ei nga bad pha ngi la ngop. Ani. Tip nga ïa text hapoh Facebook nga peit ka dur ani tip top handsome ha. Nga ruh kumtu te ei. Ani nga la ïeit palat palat halor ba nga la ïalang la san bnai. Ani nga la kwah kynduh kynduh beit. Namar ba shu text te mo shu phone kumto. Ani nga thoh ïa mei ba leit tuition ka mut. Ani. Nga palat ei mo ni shynrang mynta. Nga leit kynduh phi tip nga mut ba long kumtu hapoh Facebook ite ei. Haba la ïa ha pyrthei nga ïa kynduh kumto markhmat ani. Ha ka lyngkot ha ka la tymmen long ba la ïoh khun ksiew te ei. Ha ka ñiewlieh ha ka lyngkot ani katne. Nga sheptieng te ban ïa ki briew mynne ba nga ïeng lang nga sheptieng ba shah beiñ ïa ki briew ani nga la lehraiñ nga la shu krap mynne. Ani ni ni palat hi. Peit ka dur ani nga peit shipang shipang. Ngam ïoh thiar nga peit beit tu ka dur nga kwah kynduh noh. Ha mynne phi tip nga ruh shu thok te ei mei. Nga shu thok ba leit tuition. Leit kynduh to ani nga i. Poi hajan ngam ithuh re. Hapoh mobile long kumwei te ei. Ani sa wan kynthni te ei wan leh beit nga kumne wan leh. Baby ong to ani nga la shu leh nga ong shu juk ta nga isih te ei ta nga. Ani nga pha te ei la ïa ngat beit kajuh ei. Ni kajuh ei ni. Tu kein shait ba la big Instagram, big Facebook, ni nga te ngam ngop shuh. Oi, ni nai bit shuh ei mynta em, di ba na shalak ei. Kane ka FB ka Instagram em kaba pyn, kaba pynshukor ei ni. Pyn, tu kein bit samla online ni te hap thangat ei. Ni nga te ngam shaniah shuh ei. Hooid kim long lut re baroh kumto mo, baroh ki shynrang kim long re kumto. Don hi iwei ba iwei ba sniew tang ba. Ni nga te ngam lah shuh ei ban shaniah, nga la ngat kumto em ngam lah shuh sha re ban shaniah. Hooid ni. Em nga te ngam shaniah shuh ba nga delete noh hi. Halor ba nga shi mobile mei ba nga tuh ban peit ïa utu briew nga delete noh hi. Ngan peit bha noh ïa ka kot. Ïa nga i dei phala lei kumta, so phala don jingthmu kumta lei biang phala beit. To ei, ne pyrkhat shuh re kitu. Ngim dei shuh ban pyrkhat ïa kitu. Namar kitu ruh ki sa ïoh ei la ka jong ka bainong ma ki leh ïa ngi kumne. Okay. Ta kan ei, tang ba ngi ruh ngi la dei ban sngewthuh hi ei. Mynta naduh mynta hi ngi dei ban sngewthuh ei. Ni to ei ne pyrkhat shuh re shaphang jong kitu ki briew. Okay. Ngin ïaid noh shakhmat da kawei pat ka lynti mynta. Ai di sha shuwa. Em ei ngam leit shuh re namar mynne ruh nga kyrpad ïa mei te ba phi la donkam palat. To ïa ei di tang ka sha suda ruh. Em ei ngan peit ka por la 9 baje ngan leit noh. Ni tang ba khublei shibun ei. Ai ïoh ban ïathuh ïa ki jingjia mynne. Okay. Ban leit ïathuh ïa ki briew ruh. Kin rkhie mynta ïa ki briew ruh. Hooid kin ei la tip ki briew te ni ki la rkhie beit mo ïa ngi. Hooid kin ei la rkhie beit te wat da ma ngi ruh dang sam rkhie. Hooid. Shu ong noh ba ka jingdom te ei la rkhie ra. Ani. Ni tang ba te ei noh. Ïa. Ni bun ei pa.